Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka Boundary Committee jong ka District Council kalalum ya ka jingelang ka bakirki ha ka bayadai bat ka jing penbet ya uput usam ha ki henreu tali ki jaka ki badan ka jing yaga ja ha ka banta ka baningkong ni ka phase 1 katai ka jingelang kalong hadian bakaladon ka jingasoy ya ka MOU hapneng ki arngut ki menteri rangba jong ki artali ki jella kata menteri rangba jong ka jella Meghalaya bat menteri rangba ka jella Assam. Kabalawan rak shibun ka jing persya bat ka jing bomhun khamtam na kitrai jaka kitrai mulung kiriu shimet kishnong kitau kirat ki hima bat khamtam na ki santli ki hima ki bakenthop ya ki hima melim ka hima nongspung ka hima jirang ka hima nonglang bat ka hima jirngam sardarshim nakalyang uba jamborwar habakren ha ka jingelang ulaong baka jinga soy ya katay ka MOU ha ka benta ka banengkong halor uput usam ka klem ya day kat kom ka kaipot jong ka council kabakala pha siya ka sarkar jella bat ka klem ya day ru kat kom ka kaipot jong ki artli ki regional committee jong ka west sector bat ka ribhai sector bat day na katay ka daw basami ka kanram bat ka jing bomhun hapneng ki pat ba jong ki tay ki hima bat kum jo ru ye ki pat ba jong ka jella Kajing bom kenthop jang ka sarkar ya ki trai jaka kishnong ki hima bat ka district council bat ka jinga soi bo re ya ka MOU kala penlong ban namdan ka jinghon bat ki kwa ba ka dei ban penbet biang ya ka dei ka kam na kalyang ka district council kasngau thu ba ka dei ka kam ka bakhia bat dei na kata ka daw baya ka dei ka jingalang layak ren khamslem karai ka bakhadu ka bakila shem kalong balara ya ka jingalang syaka arpun reu tarik mentau benai Bat ha ka teka sngi on sa ay sindon ya karai ka bakhadu kumno banyak syakmat na ka benta banyak renda ka jingkermen ba on sala ban penbet bat banyak kun ban penpai pat ya kita ki jaka ki bala penhap sya Assam to menta ka sngi na ka lem jong ka boundary committee jong ka district council nila khot ya ka meeting ka ba kerki adin ba ni la yo ikum tu ya ka jing ya soi jong ka state government ha ka level jong ki chief minister jong ka jela Assam ni kalaya ha ka le bat ban tunbet ya uput usam ya ki hindrip tli ki jaka ya ka jeput ha ka ni ka phase 1 government ta kene ka jing ya soi ya yu kala wanra shibun ya ka jing persha bat ya ka jing bomhun khamtam nagi try jaka nagi try muluk kabangi ong bagi tekilan honors nadu ki shimat ki shnong ki right yet ki hima ki jongi khamtam nagi santli ki hima ka hima mlem ka hima nongspung ka hima jirang ka hima nonglang bat ka hima jerngam leadership kaba ka jingi pun pe uput usam ka ne ka phase 1 ka pementa kala kata shibun yaki niki jaka ki shnong ki area jom ki niki santli ki hima te ka jing khot ka jumi ya ka ne ka boundary committee ka ne sngi long bangin ya phliu jingmat bangin ya ai jingmat ha ka be dei kumnu ngin le na ka banta ka ne ka jing shakta ya kami ka jing penbet put ka baladat ban yusoi ya ka MOU omtang ka MOU ndrei ka agreement don akmat jong ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India akmat jong Home Minister de nagaleng jongi ni suku bakane ka de ka kam ka bakhia ke de na kata kadau minta kene ka meeting ya discuss council ba bat ka rai ka bakhadu ka bangisem minta ka lomba ngila difarno ya kene ngila rakno ya kene syaka arpun riutrik naka bangin sa Iceland ya ka final decision kumnung ya nang ni sakmat naka benta ba ngin yakran bat da ka bangi kerman ba unla ban penbek bat ban ngi yakhunru bangin la ban penpai pat ya kita ki jaka ki bala penhap syaka Assam baling ong kumta nomor ba ka jing soi ya kene ka MOU ka Hakane ka phase 1 ka pementa yung new boundary ka klem ya day kat kum ki ka report jongi ka council ka bangila pa siya ka state government
bat ka klaim ya dai ro kat kum ka report jong ki artlik regional committee jong ka sektor bat ka riboy sektor tidai na kata kadau ba kasawan ra kan ka keram kasawan ra kan ka jing pom hun hapdang ki pat ba jong kini ki hima bat kum juru ya ki pat ba jong ka jela ka jung ke kata ka dei ka bang mission ra kita aga bidai bukan ka penbait put long nakaliang jong ki hima totally kemot ki persya nomor kum mangalaong ka klam ya tali bat ka ka ba ka report ka bangi penkre na ka boundary committee jong ka council bat kumjuru ka report jong ki regional committee na ka west sector ban na ka riphoi sector akaba mangiru ni dei ki memba bat ka jingbom kentup jong ka sarkar ka jingbom kentup ya yangi ki stakeholder yangi ki try jaka ki Shinong ki hima bat ka district council bat ka jing yasan ka jing yasan buri ya ka ne ka MOU kala pelong yangi ba ngin numdan ka jinghun pangi kwa ba ngin hab ni penbait biang ni ka jadi na kata ngi mentak kesini kadang dai tam ka jing ya discuss den rai ka rai ka rai ka bangin sim kan dai ka apun rutrik ka bangin dan ka jing penduk dan Kau akan tiba nakalian council ke ega benta KBD ke MOU keberadaan pada soy. But ke ega bapenlong yang ada council bahkan lum yang ini hima. Amar kat kum kajing suku jongi nakalian government. Kalau ong bakal ban haidien biang ni ban pek biang ban besar biang yang ada MOU. Hadu kan nu kan ni kajing yalang kan long bahasa iso ban convince government ba kadiban pek biang ni kadiban long ya kata kasong ha kastit kurma tenrei na kalyang jungi kumba ngila stan na do ka basdang ba uput usam jong ka ni ka dis council hi unlong thik kat kum uput usam jong ka jong ki hima ki jung tedai na ta kadaw habang ni penkre ya ka report ka jungi sya ka jela me khala ya sa ka sarkar jela kalong bait kat kum ka ki dokumen ki dulir ki basai ya ka jinglong try jong ki hima yu boundary ya ki jaka ya ki puta bat ba kedai kata ka bangi ni pha ya ka report sa ka sarkar jela tenrei ha kan ni ka jing soi ya ka MOU pat kum bang ong ban suban biang ki claim kan thup yang ki badai ki try jaka try puta nadu ki Shinong ki hima ki bat ka district council kada pila wanra mana ya takarai akar menteri ka wanra mana ya takarai kada ka sarkar kampediang bat kamtre ban pek biang ban pengkelai tu MOU kai bentai kai ka rule sponsor ka ka karur ka jungi ka district council kan dei ha ka jingi penpek lang rengkat bat ki hima namar ki hima ki dei ki lanonas ka bala benlong ki private la benlong ka Shinong la benlong ka right la benlong jong ka hima te ka dei kemet ka song kat kum ka jing ya penbait lang jungi ka council kum ka custodian rengkat bat ki hima kum no bangin ya chikma namar ya ka hok ka jungi kamkut tangha ka sarkar la kalong sarkar jela ni ka sarkar pedang ngidang don pade de ki way pat ki option ki bagi apa ne berkhas ni nagaliang jong district council nagaliang jong ki hima nagaliang jong ki Shinong jong ki tu ki badana bodar bat kumjuro wat ki sang halang ki jong ngila ya don ki regional committee hakaba ngi ya perkhat ngi perkre na ka benta ku boundary itu na kata kadang la ong duduk mene ka report jong ki regional committee ka claim ya tali bat katai ka MOU ka baki kasai tedai na kata kadau ba ka pelong yang ki district council bangin haban simkia nomor ngi di custodian jong ki ne ki hima ki chungi nomor ngi yang baik ka murim ngi yang baik ka murim ngi yang baik ka jingya wan jong ki hima menurut pe ki hima ki ha ba district council kut ka kam na da dei ka bai dei ba boundary ki ni tai hima still goman ka baik district council de dei ka district council ka tip ba halo di ka murim undon jinge still goman to ki sham jinge la da kim consol di district council ki sham jinge de ngi ba lu ngi miang ta mangi district council ngi dong hima ba ngi pi de hanta ka hima bi lo de halo ni kita ki murim halo de ki map halo de dokumen halo de historical facts ber khoi de undon jinge
ngin negotiate ngin le ekran halor di kita kin bat na tangi ekran guntan do jinge yo Kawai kalau kau balak keren dah, ia mencaci lah kamu. Bagi chairman juga ni komiti menterasi. Kasyong agak pun dia tadi. Namar kumba ong kita ki stakeholders ki bayar dan bentah agak regional committee. Iklam kon ban ai ki menjur lang. Shua ban sai ya ga di member ki kan ni. Sakawi ki di ban sutu bahang ni mo. Ka asam ban ni ke pership. Ka Assam kani dibenta di baik ya kerana kok pusat. Jadi purely under the state government control. Revenue. Hang ni kita jaga ki bahap aga 6 schedule district council ibadai ki private land ki non-spong territory malim simship territory tidak kham ka consent jong kita ki territory. How will you sign the agreement? Ladon resolution na gini ki nakahima ng school. Ladon resolution nakahima malim. Kila ka state government jong yang Meghalaya. Kali soy ka MOU but ka agreement claim ka consent jong ki territory. Kalong rong. Yaw CM yaw chief minister juga Assam ngamong namar bakadi very much on that state government control. Ngathai la shai la kisngil dapo ya ki jaka jong Karbi Anglong unha pan sutu ya. The rule of the Karbi Anglong autonomous decision. Ngapai bisu tu apa? Legally na takadaw, ka MOU ka bat ka agreement ka bagia soy. Kam syong nongrim kat kum kalan holding system jong yang ni namar ngide very much under the tribal area of the sixth schedule. Baka juga por ruling juga Supreme Court from time to time. Kabapan kan mau ini bagi di private land. Kan bahang ti pada gila deki revenue land. jaga surga Jaga surga. Teu iu shimnista juga asam ulong free ban sign ke MOU. Kan bau ujung long free ban sign until unless it has been resolved hagi territory dagi lanong na ngatai bisu so ira nada wi kumbala ong iem baga final decision jungi kan long arbun trik baga beginong mikmat na kidi kisan lagi hima rengkat ki legal expert ki jongki ki muktiar ki ong moment suwa ki ong ki muktiar ini syong ban sim ka final decision jungi kita ki long ki ka norim jungi ken okay thank you so much.